kini ki artli Bible kini gede ki berim kini gede ki bethamai kini gede ya kebalapan kala nadu ki por manhandai kini pat gede ki Bible ke badang depan kala shen mana kini nga kemen shikade namar nga kemilinti nga ju kemilinti hagi nadu manshwa ba nga da kemilinti ya ka translation ke bathamai ke jempan kelaktin ke bathamai namar haga Bible haga ni ke Bible kot ba berim jangi don shibun ke ba haba ki beru ki pole kim so thau namar kede ka ktin ya ka ba ki kren haga por manshwa te mantapat kene gede ke Bible ka ba kamsuk ban smotho tenre nga ko bonong shwa kene we kini baro artli Bible lapan kelaktin da ka BSI ka Bible Society of India kani ga bathamaro ka Bible Society of India hai kani barim ro ga Bible Society of India hai BSI kam dega SBI so nga habanga yo marsun yo ye kene ga Bible nga kemen bahana marba don way prolog bawan ban ai ye kene ga Bible yang adang menin haga arpo trek jong banai bakhandai jong snem arjar arpo te kalong ga jingkemen bakrong ada kemen si shan marba kalong kumbang khmil intiman lashi kata namar haba nga hikai nga Bible nga bonsin nga pulin nga Bible preng te nga haba pan kelap pat nga Bible preng teng nga hapan kelap direct nga Bible preng namar ba Bible kasi jongi kam da shai pha kam de ba bakla hare kam da shai par ba ki brugi pule kim so tho hare haba mantang ni don yega ne pat ka translation ga bathamai te nagta daw nga khmen bha namar ba manta kalongkum gi sakhi kine ki artli Bible kilong ki sakhi namar translate ki daga amin mud ong SBI daga BSI Bible Society of India hi nagta daw kalong keju hi ka Bible okay tangba lada pipule ki pin yanu jor kadon ke jinga per hang ne hang tai barji sha mdai tang han ne tai bon ki ba ye per ke jinga per ki bon ba ngan pen EP ki jinga per te ashwa ba okay ngan pen ngini pe menta ke jinga per katu kan ne git khot Bible nang ta ngin pen EP ya ke able tho haga barim ke able tho haga ne ga ba thamai kan nuksa ngini pe ya kitab sam kalnong ga ba khan riu jong ka kitab sam ga khot ka ba jipo hagane ga barim ngin pule ga barim ka ong menom eno e ga men sim jonga ha ka jaka bom yo I to lada pi ong ye nga le se nga shu ong te ngan pule pi khanang ba kalong kum ka jing kum kalong scam lada lang pule na ga Bible kalong ga ba khanriu khot ka ba shipo na ba men om eno ye ga men sim junga ha ga jaka bom yo I lemne men om sha yo ba ko jimi ban shem ye ga ba pot men om eno ga men sim junga ha ga jaka bom yo I ngin pule na ga ni ga translation ga ba thamai ha ga okay all right kitab sam lang ba khanriu kat khot bashpo kong kumne namar me yada nga naga bor jong ka jingyap ngala shikri hoge me ba men om e no yanga ha ka perthe ki bayap menom e no nga ha ka perthe ki bayap kane ba thamai ko menom e no nga ha ka perthe ki bayap kane ki burim ko menom e no ye ka masim jinga ha ka jaka bom yo I to Henry haga ktin Hebrew namar yiga testament berim la tho daga ktin Hebrew te haga ktin Hebrew menam eno ega mensim jinga haga jaka bom yo I
loong kum ni menom eno ye ka men sim jenga ha Sheol lene Sheol sperdak SHAOL daga kasi pareng SHEOL Sheol. So ka Sheol kanega berim ka translate ka menom eno inga ha jaka bomyo i ka translate ka jaka bomyo i kanega batma ka translate ka perthai ke bayam. So kajingkli mi ke day ke bom day pimla bon ong kanega day Bible Shaitan namar day ka BSI ba ka Bible Society of India ba translate ikene kibru kim day chu ki jo no kibru gila yam itu ibarim tangba ikani pat day translate ki batma kim day ki rukai ki ba translate ye Bible ye gani batmaro ki day ki scholars ki day ki bru ki ba start ki ba don ye degree day ki bru ki ba ka jingtre sitom ko bala palat ba don let's say ki bom day ro ki scholar hanre ki day ki bru ki ba start ki ba rap hang ne hang tai ba pitim em golong ka jingtre sitom ko jurpha ban yo ye ga translation ga batmai ngimla ban ong ye ka bakani ga bakala la dapi ong ba bakala mo gani ga bakala namar ba de ka BSI hi ba translate ngakaben baru kata-kata namar ba yo ye gini ki ye gi artli ki translation ha gi kti jonga but nang ne se kman ngimpe ye gini bar ngak kan suk ye ngaban ban hikai ye kti nu blai to haga Hebrew ye gato ktin jaka bom ye I ka de ga Sheol haga ne batmai on ka perthai ke bayam harega ba ladangi leit ban pule ye gane ga jo ga kitab sam ngom khan ru khot bispo haga jielap jong u Petros hagi kam jong apostol ngom ba ar ga khot ba arpunyo apostol arpunyo u Petros ilap na bat u shim na ga kitab sam bar om menom eno ye ga mensim jonga ha menom eno ye ga mensim jonga ha Hades mdem nga khlem ong manga kade ga Bible boong min pule tanong ba ar ga khot nagabarim an pule gat khot ka ar punyo namar menom eno ye ga mensim jonga ha Hades u Petros u yelap na ka kitab sam khan riu shpo baru om meno eno ikemen sim jinga ha Hades ngipule nagani bathamai pat phini I kalong no ke bathamai kalong hallelujah ta namar menom eno yanga haga perthai ke bayam so gane bathamai ka ong menom eno yanga haga perthai ki bayam so kaniga bathamai kalong thik kum ga sam khan rush pho namar ga sam khan rush pho hakane ka ong menom eno ga sim janga perthai ki bayam haga kam apostol arphon nyoru ka ong menom eno ga sim janga haga perthai ki bayam kad ba kani par ga berim jungi ka ong haga sam khan rush pho ka ong menom eno ga sim janga haga jaka bom yo I kad ba haga kam ja apostol arphon nyoru ka ong menom eno ga sim janga ha Hades gajingkli gede mano badai mano balai ka jubab gede gani omdon balai borok kidai tang bede ban sungu thopan ye ga testament bathamai ka kam juga apostol la thok tin Greek bar hop la thok ka tin Greek but naga taga daw haba Lucas u thok ga kam ja apostol u omenam eno ga masim jinga ha Sheol uklem ong Sheol manta u thok Hades kabumot ka Hades bat ka Sheol ka de ga jo jaka wala ga jinge per padangi Greek bat ki ju ga per tare ga takam long ga subject then re ngin ngach pen ep ga jinge per padangi ni artli ki translation to hanre ka ni pat ga bathamai ka ong ha ga jinglap jong Petros ki non translate ye kene ga jo hi ka BSI Bible hi ki ong menam eno ga yanga ha ga perthai ki bayam so ka Sheol ka de ga jaka bom yo I ka Sheol ka de ga perthai ki bayam ka Sheol ka de ga Hades ngakhlem ong manga ka de ga Bible jongi ka don nakti jongi now mdai dang kata ladangi
ladangi lej bat pule menta yaga gospel jung Lukas ngan pen isu api dagane ke Bible berim ke translation berim haga gospel jung Lukas klong bakhan riu ngini pule khot bar pulai kane kren spang ka khana wo Yesu itu sepang u Lazarus bar ruspa u Lazarus yap bat ki angel ki wan rong yu shaga shedem Abraham kat bau ruspa padudon he ngin pule khot bar pulai kong te hadu jok ula khmet igi khman okay te hadu jok ula khmet lagi khman habo long jing korre hadu jok okay ka ongum ne tengi pule naga translation ba thamai pat translation ba thamai ka ongum no Syai ga don namar ba gade ga barim dan stomban wat yaki pan igi page kalau ba country udukot ka ba arpo lai but ha Hades habo lakme bara Hades ha ka bolo don ha ga jistom khra kanne ga berim translation berim ko ong te hadu jok kanne pat translation ga bathma ong te ha Hades kamut kumne katu ka haga Greek haga kten Greek ya ka kam apostol arponyo barlai po wele di puli ka kten to ga Hades kat bagane Bible kasi ka klem translate itu kten Hades haga ni ga kasi berim ko ong hi ha Hades menu eno ga mesim junga ha Hades kat bagani pat ka ni pat translation betama ko ong menu eno ga mesim junga ha ka pertai ga yap manta ho Lukas pat ko ong kane ga berim ko ong te ha dujok u khamit ilagi khmat kane pat betama ko ong te ha Hades kebumur wat kene ga betama ro kamlong consistent hagur kom translate ya ki kten ngam ong baga bakala kam bakala tamba gide ban smutho kamu ngide ban smutho igi term so kane ko kane pa kane jisha kane kabolong consistent kane jisha haga kam jo apostol kane Hades tamba ha Lukas pat ko ong ka dujok ka klem Hades kane pat ka klem translate kita kten Greek ka be ka kumba kolong Hades so manu bade ka bomde borok ki de jinsha ngide ban smutho ye gi term but teng lada kidon chi bon ki ladang ye pe naga Bible ladang ye pe ye ka jinge per padang gini artli kidon chi bon gi per kini tang khandia ai kemang panipi sagawai las ngam panipi namar ngadang dep kren haga jing kren jenga ye ga subject amin ye ga kerteng jenga ka video ka bangala dep kren kumba shibna arbnai manshwa ka gerteng ujisu uklem wan ban pendam me go hukum uklem wan ro ban pen scam ka kataga de gerteng jongka video jonga hangne YouTube henry ladangi pule yaka naga Bible naga translation berim ke edition berim ka ong nganam syam lawan Matthias san khatnyo ka ong kumne ngam syam lawan yega ban pendam yo hukum henry ga ban pen scam haga bathamai ka ong kumne ngam syam lawan yega ban pendam yo hukum henry bat ye kinong itulpa henry ngawan yega ban pen urlong ye ki jinghikai jong kinong itulpa bat hukum ha ka berim ka ong kumne ngam syawan yega ban pendam henry ban pen scam ka ong ban pen scam kani pat ka bathamai ka ong ngawan yega ban pen urlong so namar ngala dep hikai gitu ka ktenang to jing sha kade plerau ha kten Greek ka jimut je ka kolong omdai pen scam ka jimut je ka kolong pen urlong lani pendep ka kten plerau ka jimut je ka plerau kemut ban pendep so ka ba kham de kade gni bathamai kane ka berim ye ka kten pleru ka translate ka pen scam maji syam dei pen scam gaji sya ka dei ban ka dei pendep bat ka khame jan bat kane namar kane ka translate pen urlong nga khlem kren matla mat pe tung sola ad pe
nga kren naga Bible kumba kalong bat nga aingu yo blay magidon menta artli kini nga kwa ye pigi Kristan haba pi pej igi jingi kai junga haba pi pulay ga Bible let ban thit sigani ga thamairo ngam tip la ka don ne kam padon hayo shagi haki Christian bookstall ngam tip la kila de ne kim pat de ki pelai pai ba ne kim pat pelai pai ba ngam tip tambang adon ga waya khti junga menta but let thit yegani ga edition ba thamai but prasang ban pule yaki hagjo upor bro artli hagjo upor pule ba yagjo nong ka jo khot pule ar artli pin yo i yagi per kam dai ga Bible khoi kam dai Bible khoi kani dai jong pule gani bro artli so ga ega bang mu panong ga ni la ga ji kai jongi ikti nu blai aba pio i nga bang hikai na ga bai teng Bible pareng kam shai ngahap ban batai ba gaktin Greek ang to gade gaktin Hebrew ang to gade kana bakan shai shingi te don let's say gi bru gi bom patip igini but let's say gi balongkot jimut palat ba paper cut inga ba nga hikai ba kala let's say ba nga namar ba nga khlem pulin na Bible gasi nga pulin Bible pareng so thaw show nga khlem hikai bakla log nga shu hikai pi naktin jom blai kumba kalong but mentang akmen shikade nga kwa ban ai ka jing khublai ga bakrpang ya ka BSI ka ba le ya ga kam ga bakraw na ga banta ka jing pen phriang ya ka tinu blai ha Meghalaya shaki jat ban reu khasi nga kwa ban ai khublai ya baro gitu gi bashim banta ke ba involve la ka dei da ka bor ka por ne ga pisa ki ba bei pisa la ki dei ki rushimet aga dei ka balang ki balang ba per ki ba don banta ban translate yaga Bible shaga khasi nga ko abon khuble shibun ye ka jing tre shitom jupi ngatip kamlong besuk ka shimpor dagi snem ban penmi yaga Bible ban translate yaga Bible ka ka bangang amla ban le namar ngap dale ding amla ban translate yaga Bible ka bangang amla ban le pi pila ban le kule shibon ye ka BSI ye ka Bible Society of India wala da ngam tip la ka le makane ka IT shiki wei pat ki kenhon balang ke bale ye kani ka shong hapi tangba nga ai khuble ye pi baro ki ba don banta ban translate thamai ye kani ka Bible hallelujah but kalong shi sha ga jingker ku bukraw ye nga marwe but ngan yo bor ban yai hikai ikhtim blai bat kalong kum gi sakhi ka ba pen i shaki Kristana po Meghalaya bangangam de unong hikai khalla hikai mala mat pe nga hikai biang na ikhtim blai bangada smotho ye ke bang khren kwa ban ngin khia ye gane but ngat ye gane we ngatip bahaba pile yegni gawe pi pule yegni barkani hagaju ko por bathama barim ka jinso tho jo pi yaka Bible kan long ka ba kham shai bar ka ba kham jiliu bar ka jinget jo pi kan kham jiliu bar ka don ka jing shai ka ba kraw shani shari jingi namar bangidon yegni ka ba thamai bat ngidon ru kini warim nai berat ika berim namar wengi othma ngakwa api bapin pule bor ar bo ikini bor artli ngakwa api bapin pule babel kumta bar kalong jingker ku bokraw yapi te blen kur ku yapi ngen skendo we por ngan ai jingkren nang ne bat nang ne ngin ya jinggalala